Susu yang jingkli dong tiba. Mentang apa benom tang kowe. Balada kiwan sekitan nong kendong mentah. Kila berpin keli na wei pu wei unong kendong. Unong kila yo mentai iu. Kejubah berpin yo unong ngiyo iu kau modi. Ngiyo ya kepenkana no modi. Ngiyo kalait no modi. Ngiyo kaying beduk no modi. Te kata kamut ka BJP kala arung lupa haki longyeng jongki beriau hanong kendok naik keren tang hasar ki beriau ki bayo mentoi mentah ki dei ki beriau ki hanong kendok kadang-kadang wa kerpat ibi sobha wan kai wan pe chamo sunram konsumsi pe chaki ranikor pe cham chapo shela pe shwe de baki beriau dalade hi ki patai bangi ngilayo mentoi pe kane kade yeng ba ayu modi pe kane pankana ba ayu modi. This is the message. Ka na JJM kawan na umudi. Ke kibriyo kila bantay. Te namar kada ka message ya kipat ba. Amdadan kam ban patay yiki. Ki kila tip lupa. Ka pertai YouTube, ka pertai start, ka pertai jong ki WhatsApp menta. Te ki nong kendong ro kila yo i ya ka roy kapan. Kiro kiong bangiro ngidon kam kumte. Ngidon kam banlong kumalong ka Assam. Ngikwa banlong kumalong kiwei ki state kumalong ka Gujarat. Lano ngin pen kala lano kata ka jingpo sniu jo pai ba ngin pen urlong de dei kata bang asal jubab ye ti ba kinong kendong hi kilong ki bri basai mano ba ong yang khilek ban rung BJP de ki pai ba bong de uteman basan ba ong yang de ki rang ba ki bayat keleng saudong ka konsumsi ki ong kumno yang ki ong ba ban balai hakano no parti labha ba phirung be haka BJP ngong balai kadau kalong ba ni yang yo mentoi baro na ying umudi tekan EU yang bangin pa ya ubriu jongi sakaying jong modi kata kalong ketikuli tengal ong iki te pi ong gumno sipang kanyam te kanyam kadiu na kanyam ki ong hibu maki kala yang aki ong ba lada haki prasne mutaba usansar modi ompat khang kawe kaying mane te se king ini ong ya kata bang iting ya BJP omdon jingting hangno lakhang bandi do masi mentah po jela jungi omdon te nomor kata ka baki ong kibriu ba o ka BJP kan khang yimani kan khang bam do masi kalong kajing kelaseng kamdan nomor balai ngi sutu abang idon ka kongres kampoi re seno sutu nem hirup lai hi ka kongres hang te sentar kampoi hang ni state unjungi kampoi ngadang kwa ban sakriu pai ba ngam kwa bangan syong ka yeng ka bomdon ka future ngadang kwa ban sakri hakata ka sem kabala banwanra ya kadut kangap nang tay na Delhi ngakwa mangandon hakung kata kaseng kabala banwanra ya ka development kabangala bangan sakri upay ba da kabadon hapo kongres kamut umla habadon TMC kamut upay ba kwa ka TMC wang kani ka parti kabawan ba andre ka BJP ki ong kadi ka BJP kabala day ka national party kabala syong kala sensar ini hapo Delhi day tanggani ka parti kabala ban ai ya kata kajing mentoi mentau pai ba dei namar kata kipa maki am dei bangangar lewat mangai kan ke parti BJP sutu mo to ki agenda ki ban nungkop kabangan train adalah job kum MLA ya ka mau sunram konstitusi to ong yang tang kowe jaj ba fikli kata ba ki ong kimta te ngakwa ban kli fi ba soba ba fin kli naki ba kin pensyai dei upai ba ki skim ayu ba ki kilale mo non ki skim baro baka sarkar MDA ka implement jan prapho tali ki prapho person ki skim ki dei ki centrally sponsored scheme but ka state government ka depend ya ka fund ha ka central government daba ka state government ka depend ya baro ki fund sa ka central government tilada ka sarkar MDA ka kam ba ka dei ba ki le maki kata ka syong ka jik start ki Nrei upat ba utip ba kano ka de central scheme kano ka de state scheme te soba saywat hi dalade kano tali ki state scheme ba ka sarkar jo kontrak sama kala implement but kano tali ki don ki scheme jo umudi tang kata tulis bo